Jubilee. Nagsitungikan Shisha, Ban Manilang Yau Try Kum Shipa, Ban Magis Nigis Nambalenyo, Kung lipat sa Shisilano ninyo. To be
trong đi bật lên hát tiếng chinh tên Chúa cha cả thong nhị bê đã tìm thấy trong mi yang nhị rai tu bersha bagi nyo yang ye adu lên hoa và chủ nhà đừng đi bật lên khi vi journey hấp dẫn lên mà biết try niềm sla Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ai ko blai ya ki kuayar na kajing sing samla balang nong kendri naga balang pernai naga balang yau bad ya kajing sing ngentei jong ka balang ki kentin ki balong ka kubor yangi ka balang bad yangi wei pi wei ki badon jingmut ban yero ban pendon burom yau blai bad ban yarap yangi banginang ya nang ni sakmat bad kublai sibun ya kajing pelut por jong pi ban praktis kajing IT jong pi med ban mensim kapor ke jong pi bad kajing ruai ki bapilai kalong kajing kerku yangi wei pi wei itu belum nang kerku ya pi wei pi wei bad nang pendon kam ya pi naga benta keburom jong Tengin poi syakawai pat ka benta hakani ka mit jong kajing syakri hakabangin yo snyau ya ka kubor na ka tin ka jong kajing penketang ka aingo to inyo kajing penketang ka aingo tong isau bahaban ya yang lang dong ya duai Kajingo bat kaburam baro ngi ai shama ablay. Ubalong utrai jong ka balang bat utrai jong ka kam. Yaingo yama ablay namar kajing yalam ka jome yala ka jong ka balang ka jome. Hakajing ya ilenti ka jong ka mentala shispa arusan telikisnem. Yaingo yama ablay habangi perkat ya kapor kabala letno habagi syakri ki joma ki bet yau sembai shikam halo neulom ka jingkamen ka jongi ablay kalong bahakane kas nem shispa arpusan snem tang ba kata ka jinget shikam kadang don hado menta an rei kala roy kerhai katne kaburam bat kejingo shameng ya ayoblai bat hakani kamet tribe ken kliap no ya kani kajing syakri kajong ki kajing pendon buram kajong ka balang yame tribe kani ka snem baro shisnam namar ka jubilee kajing duwai kajong i ablay kalong ha nyen kaliap no yaw ni usnam rey rap yang ikom ka balang tribe Kirempe yang Kristan baro hakabalang. Nginang laban ra ya kani kal lama jubilee ke joma. Kal ba eubi jubilee. Kan yaisu siang nang ni syakmat tribe. Hado kajing wan syau no kajome ya la kajong kabalang hakabangila ban ya lek men ban ya kendo biang bat kibal no. Ban ya ruai Junam hakata kari kaba pernai kaba malapan kre yangi way biway. Tribe bat bais nai. Nang yalam yala ka jong ka balang ka jong ma. Nado kinong yalam pastor kita man basan kita khot jong ka komiti balang. Bat ki rempe yang Kristan hi baro haka balang tribe Minang la ban yai tre shirham mi ka kam ka jong ma. Nang ne Syakamat. Kerkuru ablay kijing ruai bangi ruai ro pendan buram me kani kamiet. Bad agini kisni ki benai baro ki balalet no aunu snam baro sisnam. Nginget ablay. Ilang bopdiang hon nakamat ka khet kijing isnai ki jong ma. Bad kan long ka jing kerku yalau jong bait lang jong ma. Lang bagi jing kerku ki jong ma ablay.
ni ai ngo ru ye me ba me kr khu ba pen yo ai ka man sim jong ka jing e ke jong I ka kam ke jong ma blai bang ai the ai shi ka kam ke jong ma ba lang ba ke jing kr khu ke jong ma ngi wan ra yu ne ke jing ai ngo ke jong I ka ni ka met ka ba khut jong ka ni ka celebration drive ba men pediang ye ki kr khu ye ki blai ba hang nong no ba ka balang kan pendon kam kan long kapuram ke joma bat kham tam ban pen mi ke men sem ke bakodor ker khu wei bu wei ke ti ke balan no blai yai the ke jing ker khu ke joma ya la ka jong ka balang nang ne je kamat se ji sen ka ngo ku buram borong ya ai tang shema blai ngau ke ne ke khot ker pa pdiang ke jing ngo jung haka ker teng ke ba embat ke badon bor ke jong trai jong Yesus Kristus ni pan ke ne par amen Tama ngin poi siya kaway pat ka banta jong ka jing syakri kabangin yo asnyaw ya ka kubor nagaktin ka jong blay kumbang laong na dubasdang ban kren day Reverend Dr. B.J. Simli I Pastor Simli I day in charge ya kabalang Presbyterian Maukar bad la julong tengu principal jong ka JRTC Mauklot Tikum kabalang pastor ngi penpau kajing siong burom yapi namar pi pediang ya kene kajing khot siong bah jong kabalang ban ya don lang bat ngi kene kajing reke jubili cispa san snem jong kabalang bat kham tam ban sim ya kabenta kaba don kam ban kren ya kaktin kajong blai pedeng jongi tinga ngai ublai un kurku yangi lemba kaktin kajong u lembai pastor Teshwa by Pastor Simli in Shimya Kabanta, Tongin Ruai Sakaway, South Pa Khat R. South Pa Khat R. Long Kamon Jome Atrai Babha, Hajing Im Jongi Barok Shirta. Halakas ngi Topen Bit Mami, Mon Bako Jome Bangin Yo. Le. Barok itu kita khot South Pa Khat R. Jong mi atrai babham hajing im jong I baroshedam halakas gitu penbet mamin mon baku jong mi bagin Longka monjong ni haki jing ai bol bagin job hajing yale ding jat jong mi ban put kat balam ding abakya Longka monjong mi hajing jenjang Who's lai ba jing ten jubaropan Bats kem yang itrai bayogi ham dumen sim jong mi yagi pendam Longka monjong mi kat padang in Bansha kriya mi met bat men sim
มันลงกี่จงมีกี่ดาควาเอมอย่ารับอย่ากีตรายบากินใหญ่เนงี้เนี่ยด้วยอุบเลยอุบอุปาจงอีอุบาบนังสัชชีเซนปัดงีวันหากมัดกระเข็ดกระจิงอิสเนยกระจงเมกัดบางอีดังเตยอยากนี่กระดูวันจงกระจิงเชกรีบางอินเตยปัดอยากนี่กระดูวันจงกระจิงยสลบนักเตียนกระบกหูกระจงเมหาบางอีรักเฮบันกันมาวิกระจิงเลอิสเนยกระจงเมละกระจงกบาลังเรื่องบางกินี่กชิสปาอาร์พุสตันสเนมกระจิงยาดที่กระจงกานี่ด้วยกูกันรัดมันอาหิงบารอลังอยากกระจิงสตาร์บัดอยากกระจิงชัมพังกับบลาวันวันนามีบัดตังนามีฮีอาหิงกระจิงมุดกระจิงปุดขัดกับชายขณะมาบารอกิเป็นตาจงกระจิงสลบกิบังอินยอหักนี่กับปวดกินลองกิบังนังรับอย่างงี้บังอินังส่งทุกคำบาอยากกระจิงกระคู่บัดอยากกระจิงอิสเนยกระจงเมกิบันเบเต้นบัดกิบันยาลัมเลนตีอย่างงี้บังอินนังกุมโนบังอินยานังนิชักมัดหาลักกิจงกิจิงเอ็มมาร์ไวชิเมตคำตำกุมกับกันโหนกับจงเมหาลักจงกับบาลังชิมยังงี้บารอลังบัดชิมยังนี่กับปวดกับดังสาหากกระตังจิสุงิปานอาเมนอีพาสตอร์อีบายาลัมยังจิงเชครีกับจงอียาอุบเลยหากนี่กับจันเมนอีบาลังรูอีพาสตอร์อินชาร์จอีจงกับบาลังอีพาสตอร์ติมูเข้มอีบาลังกุมูหินมันรังบาอุจงอาหากจิงเชครีki teman basan bat ki dekat komiti balang nak balang Presbyterian Malki bat nak kiwai pat ki balang kita baro ki bahasa khot so bahasa kini ke jing rakhi penkut ya ke jing dap sispa arfusan senam jong ke balang hang ni ki parabangai be baro jong ke balang ningkong ngi aingu ya ublay nakabenta ka janmit jong ka digasngi nakabenta ka digasngi batru nakabenta uni usnam baro sisnam ba ublay ula penla ya ka balang Presbyterian hangne hamalki ban rakhe ya kani gajing rakhe bat nginget skam ba baro ki jing rakhe ki ba phi lala ban pendap ling ba jong uni usnam baro sisnam kinlong kijing rakhi kiban pentmai ya kijing mut kijing perkat kijong pi ya kijing sengau kijong pi ya kijing ngai kijong pi bat kumjuru ya kijing syakri kijong pi kenang ba kabalang kijong pi kanang na ban ya na kabor syakabor daga jing petin bat kijing alam kijong ublai ngapen pau ya kajing songu ke bakrau ya kebalang kebaling bajong i pastor in charge kira khot sngo bahaya nga bangan wan ban ya don lang lembat pi bat ban shimru ya kane ke benta hakane ke janmet khublai sibun ru na ke benta kitu kintin pidiang sngo kintin pin itu ling bajong i pastor hakane ke por kejulong ke pastor nat ya nga bangan wan siya kani kabalang ke jongpi namar ba kerpang bat i pastor i balong kum u men paralok kini ki nong sharai ki balong kum ki kpa bat ki men ki banga juya ban yaya jayang wat hakiwe ki por baro bat kum juru bat ki babon ki khot ki jong ka ni kabalang ki belong ki paralok ki prajor ki bang ya he ni sanlang bat ngia ya jayang lang ni doi bu blai nang kru pi kum ka balang ha phinang ya nang ni shahmat bat jikru ki jong blai phinang la ban kampanyar ya ka jing shakri ka jong pi bat bu blai ru nang kru kerhai ya pi nga ai ru api ya ki jing ai khu blai ki bakerpang na ka balang ka bangang dan menta ka balang Presbyterian Maukhar ngilayo ya kajing khot so baru
nakabalang Presiden Malki bangin pha yaki nong mi khmat sya kane kajing sang bat ngila pha ru yaki bat ha kajing pentip kabalang ni na balang Presiden Malki kalau ong ba kabalang hang ni kadika khun jong kabalang mokhar tidak kata kamen siem ka bosno age ngila pha yaki nong mi khmat wat la kane kadika sngi kabakum kabalang ni dei bangin pendap ya ka sakramen kajing kawai utrai mar bakadai ka bakut snam ni kami bun riu ni kami bun kam tenrai habang ilai syong ha komiti balang yang ngindalek kerpang nak minta kabalang Presiden Malki bat ngilai apa ya ki arngut ki pastor bat ya arngut ki temen basan bakin wan mi khmat bat ngingai ba ka jingayat ka jongi ha ki jing syakri kabalang Presiden Mokhar bat kabalang Presiden Malki kanang penskam ya ki jingidai ki jongi ti hakne ko por nga airu api ya ki jing ai khublai snam thmai nawar baka niru kadai kasngi ka bakhat do jong udiu snam ngidwai ba ublai un beten un yalam bat un kerkhu ngi baro habagin yaj yau niu snam ubathmai ti namar baka por kalandang yaj ngindum de bur kitin shu nginya phai sa ka benta ka biadai bat kan ka por ka jing ya slok naka kitin ka jong ublai kabalang kalabu yak to team phai syak mendor bat ya syak lasai bat ngalabu yak jingmut bangan jit yak benta ka bandan ka jing yasno bat kani ka team ka ba pipi labu bala se ban persyang wat lang klam dan ki wi ki jing yasan ban penya pher kan diat na ka ei ka baki nongkren ki ba syahmat kila krem ngina phai sa ka kitab Deuteronomy ka lenong ka ba phra ka dekhot ka ba ar der Deuteronomy ka lenong ka ba phra ka dekhot ka ba ar ka ongkum ni to men ken mau ru ya kata ka lenti baro ya ka ba utrai uba ublei jong me ulayalam ya me hakine ki south house nam hakata ka riklau yakaban pendrit ya me bat yakaban tenju ya me ya ba kaban tip ka ei ka bahaka do nut jong me lamen sumarne yaki hukum ki jong u to men ken mauru yakata ka lenti baro ka ba utrai uba ublei jong me ulayalam ya me haki sau paus nam hakata keriklau yakaban pendrit ya me yakaban tenju ya me yakaban tip ka ei ka ba hakadok not jong me lamen sumarne ya ki hukum ki jong me kini kidai ki kentin ki balong ka paso jong kani ka benta nadu ka dekhot ka benengkong hadu ka dekhot ka basipau ki kentin la se ki ba habangi snap yaki ki pen kan mau yaki tu kijing atho khana ki ba ngiju yo snau na tu ki kelas pen pau kijing sang khna ki jongi ya ka jingya tenti ka jong ki khon Israel south house nam lingba jong ka riklau bat haswa bangin ya pe ya kani ka benta ki kwa bangin sio phai khendet sakawai pada ka benta kawan ngina sedang dak ni ka jing rakhe ngia rakhe yakane ka jingdap sispa arfausan snem jong kabalang bat ngi juang ba kane kadai ka jingjam sha umaumer ubatmai badaka parang ngi jubu di kentin milestone uni de milestone lani umaumer ubatmai ladangi phai sa history kinong room kidai kiprieu kiba so sarong ya kawai ka benta ka ba ki kilawan ra bat ka bangi dang ya buat wat hado ka ni ka perthai ka benta bat kata kalong banwan ra ya ka roi ka par da ka basna ya ki surok dia ka perthai roman dai kila sna ya ki surok ka ki ya ki kalikulai bat kila kwa bakin tip hadu katno ka jingjingai kilala bakin sna ya ki surok bat kidan ki estimate ki ong ba kilala aban sna lengba ka himarum bro kawai kumba sanpun riu hajar miles kita ki surok
Bat man la bakisna ki bu yakini ki maumer. Ki maumer ki ban peni haduk katno ki lala ban sina. Bat iki ang kataru kadai kajrukam perhat haka pertai hindai habaki pej ki maumer. Ki maumer ki peni haduk katno ngilayan. Hangno ngilapoi. Bat ki ang duk ki maumer ki harap ingin sutu ba ngi klamja lenti haka jingyat ke jongi. Kilong kum kidak ki bangin peni. Bat habang iyat hakin ki surok ki jongi mentaru ngidang yoi yakini ki mau harut jong ki surok. Ki bayarap yang i bangin yoi hangno ngilapoi. Sakat no ngidang dai ban lai. Bat bangi poi syaka lenti ka ba ngi dai bangin yat. Ku tahu long umau mer haka jingyat lenti ke jongi. Dan dah habang ia pai pada syakawai pada ka bentar jo jing song thu ko jongi umau mer ngi song thu ba ki jingim ki jongi simet baro ngi dan la kata ka jing song thu syapang utau umau mer. Kani ka singi benta ka singi nak ka benta ka balang ru ka dei umau mer. Bat nak ka benta jongi baro lang bat ka perthai pora ka wai ru ka lang ka singi ka ba khamper kan dia. Ka dei ka singi ka ba kut jong news nam ar hajar ar fulai. Bat utaru dei umau mer. Manga mapi baro ngidan ka puar ka balakhaya ni. Ka puar ka bangi sedang bangi le school. Bangi yang baro ka kitu kidai umau mer jong ka jingya linti ka jongi. Bat dan pen jong ki ba jong sunat bangin ngin bu hai ki jing ken mau. Ki ai kitu ki jingja ki ba kham kerpang. Ha kata ka jingya linti ka jongi. Kidan ki puar ki bangi jau umat. Kidan ki puar ki bangi pai dot note ha bangi perkhat ki jing kendo. Kidan ki puar ki bangi kemen hero. Bat habangi pai syaka balang, bat ka balang ka jongi hang ni hapo malki hiru. Lese bangi pai syaka history. Lese kala dan kapor ka ba ka balang ru kala sedang tangkum ikun hun long jiasan. Lese ka sopoi showai mau mer, bahkan poi sya bahkan long lese ka kenja tanat balang. Bahkan yo ya ka balang. Bahkan lek penka balang. Bahkan sedang ya ki project. Bahkan lek bantrei ya ka jingtrei mission wat syadu Shabar jong uput usam jong lejong. But the story goes on. Kajingya lenti kadang ya chahmat. Kitu baro kidai ki maumer jong kajingya lenti. But kijuang ru haman la uwei pa uwei maumer ubangi poi. Kalong ka badan kam yangi ba to rest, to relax and to reflect. Bangin syong type ru. Kena bangin pentemai bor tadi. Bangin penjai-jai ya kijingmut kijing perkhat. Kena bangin long ki bakham start kuno bangin ya. Batru bangin dapusan. Para bangi ong ya kata bangi pusan, ngi pusan kum ki babu ya ublai hap dan eh. Namar bangi kanya ki maumer ni ki milestones. Ka perthai ka pani ka thau hadu katno ngi lala bangin poi. Ngi Ngi ong ngi pej kata hadu kat nungi la ampoi de kalong ke badan kamru umdai hadu kat nungi la ampoi kumno ngi layai ki ai ki jingya kendo ki bangilai kendo bat kumno ngi layai ngi la ne em banginya ya kata kalenti kum bangila rwa ya kata jing rwa menta kasni long kamon jong la ne ngi layai ya kalenti ka long kamon jong ka jingkwa ka jong Badai nak kata-kata isang bahabangi pai syaka ni kabenta na ka kitab Deuteronomy kalnang kabapra kadukhat kabaar kani kadai kabenta kabaya rap yang iban pej syakata kani kadai kadukhat kaba yatho lengkot kaya tho lengkot syapang kajingya lenti kajong kikun Israel sau paus nam lengba jong keriklau Bat hakikin tien kebelengkot kaya thuru ya kijing ya kendu kijongki ya kijing mat kijongki. Bat ka ai ka bakilale. Bade hang tang osong kamdai katno kilayan. Ndai kumno kilayan. Mano balaya lam yaki. Kilayan em ringkat bat kata kijing ya lam gojong uta ubalaya lam lenti yaki. Nginda pule ya ke kitab jingkhen bat ya ke kitab Exodus. Kidan buon kitu kijing tu khana ki babon ki betu khana syapang kumno ba ki khun Israel kilaya ya ke tu ka jingya lenti. Bala dangi persyang bangin reconstruct lane ba ngin pun wandur kitu ki babon kijing tu khana. Kijing tu khana ko ang ba ublay da ka kti ka badon bor jong u.
Ulah pelaj ya kikun Israel na kajingsya banbeng ha uparo ha Egypt. Ikan mau bau Abraham ulah ya kajingya lenti kejong. Banlek sya kata kari jong kajingkular. Badai nau Joseph bakilapoi ban syong bansa hari Egypt. Badai hakapor kejong Joseph ru hadin jong Joseph ba kilasya banbeng ha uparo. Bad habangi persyang bangin reconstruct ya history kejong kilong ba nado kapor ba kilasya banbeng. Hadu kapor ba ublay ulah khot u Moses kilasya banbeng hadu saus pa prapausnem. Saus pa prapausnem kilasya banbeng ha uparo. Desi saus pa prapausnem kadai ke berjerong. Bentang ya keran baham sepang drugs addiction. Wat tang hapo sibnai arbnai mo ngimla ba mo long ilang get used no ya kutu. Ngimlien ngikerni no. Saus pa prapausnem tu tang ngilaklet ngidai ki nang nongiwan. Ngilong kum no. Dan rai kijinga tu kana katin ublay ki ya tu. Kiong ba ublay u klam klet ya kan ka kunhun ka ba u ulajiet kerpang. Kiong ba dakakti ka ba donbor ka jong u. Ulaya rap yaki bakin light ban mi no na kari Egypt. Ngitip ikitu kijinga tu kana kumno ba ublay. Dakakti ka ba donbor jong u. Ula penjai ikitu kijingja. Ban pelong ya uparo ba un pelaj no yaki. Ban laong ba kilas dang ban ya kata kajing ya lenti ke jongki. Ban laj na kata kajing sya ban beng, ban laj sya kata kari ke ba ublay ulak kularagi. Kinorwai menne kilarwai. Sya siliang ke Jordan. Ban laj sya kata kari ke ba toy na kadut ba dakangap. Kari jong kajing kular ke jong blay. Pada bangi yai puli kitu kajing tu khana. Long bahap nadu bakilami na Egypt. Hadu bakinda poi. Hang tai hapo Palestine kari kajing kular. Laong bakila poi South House nem. Kala simpor yaki South House nem. Lada pin pet ya kamap. Mentang gidang ya pet ya tu katma. Mo Israel bat ki Hamas. Kimdei dei kiri ki jaka ki bajangai. Na Egypt ban lej syakanan kamdei kebajengai. Kadai kejing lej kebatang deki kat tu kat ni kisingi lese. Namar baki dei kiri kibayadan marsenda marjan. Tenrai kijing tu khana hakaktin kejong bleipat ki ong ba kala simpor ya ki kon Israel South House nem ban lej ya kani kejing lej kabaki dei bakin lej tang kat tu kat ni kisingi. Bat habangia persyang ban pet ya ketukar lenti ke baki kiyai. Balai bakal simpor ya ki hadu South House nam. Lada pin pai syakat kemap hang tai hapo Palestine. Pin lap ban na Egypt ba pin lek syapo Palestine. Ngiong kolong North East syatai lammi ngi. Syatai lammi ngi. Handai habangi puli kitu kiji tu kana aktin ke jong blai. Ngin lap ba ki klamnya da ketukar lenti baik-baik syatai lammi ngi. Kilayat kila hiar syati. Kilayat kelain haduk bakin napoi. Kalau kamu nak percaya selong tamu, ngibai syam selong ru, hakan nak jingblok ngihap yat mo. Dangan lek namal ki semokhar, dangan lek bebet nang ni bebet nang ni napo IGP PBA kan poi lanu ru. Kabak hamsok kalau nang ni ngahir 10 ngayat na jingtang beriu bat ter ngasapoi. Ni kajing fair kalau mo kata kajing yat lenti kajong kun kilayat da kata kajing yat lenti kabak hamjurong. Kajing ya lenti ke bakam kelain. Bat kajing ya lenti ling bajong keri kelau. Kidan kijing kento kijuang ba kene kajing ya lenti haba kibatai ya kene kajing ya lenti kejong kikun Israel ling bakari kelau. Kiong wandering through the wilderness. Bat haba kipendan kami ni kiten wander kamut kebajak lenti. Tendrai habangi pai sekijing tu akan akting kejong belai kaklam ong baki kun kejing ya lenti kejong ki na Egypt sakanan kadi kejing alam kejong belai udai belai ubalai alam yaki bakin ya ketu kejing ya lenti kebakel bahaka jaka bakin ya bet ki hap yan ya da kejing ya lenti kebakam kelain
Bat bahkan jaka bakin ya tang dekat tukat ni kisngi ki hab bakin ya hadu sau paus nem. Nak takadau unong tho ya kan ke kitab Deuteronomy usong. Tu men ken maru ya kata kalen ti baro ka ba utrai jong me ulayalam ya me hakini ki sau paus nem ha kata keriklau. Ulayalam ya kina keriklau balai ya kaban penret ya me. Ya kaban tenjo ya me. Bat ya kaban tip ka ei kebadan ha ka donot jong me lamen sumarne em ya ki hukum ki jong. Kata kadai ka jingtu ka jong ulai haba ulayalam ya ki kun Israel lingba jong keriklau. Sau pausnam ru kam dai ka por ka belengkat kadai ka por ka bajram. Kalau simpor hadu sau pausnam bat nalor begini ki sau pausnam ru kila habba kinyai lingba jong keriklau. Bat haka jeli syatai sa Palestine habangi om keriklau kamot kadai ka tuka benta ka bom dan ei ndai ka badan tang da usiap. Om dan jingtung, om dan jingtep. Kadai ka ri ka bakam kenja. Ka bom dan manu syang bat manu basak brio. Bat habangi pule ya ke geografi naduk kipor balik school. Kiong bakar rukom long jong ka pertai ka mariang sya kita ikijaka ki barsiap ilong kalong ka climate kiong ka bolong hostile and extreme type of climate. Ka ba bangin survive. Kamtam la dengi dan hakitu kijaka ki bomdai, hakijaka ba ki brio ki syom shnam. Kamdai kum ka klau hakatu kom perkat ke jong isene. Kadai ka jaka ka batur kong, kadai ka jaka ka ba kenja, kadai ka jaka ka ba om dan brio wat ngi ong ba jele ki brio ru kalong ka ba adu kata-kata long ba wat ki merat ki ba syong hakitu ki jaka ru ki dai ki merat. Ki ba kham ban ki merat ki jaka. Bat namar ba kadai ka jaka ka balong ta kiong kadai ka jaka ka ba ladangin hap pangin yat lingba kadai ka jaka ka ba ngim dan ya kajing ngau tikna ladangi perkhat kat kum kom perkhat brio ngin ki jingmut ngin ngau artatin ngin yo i tang ya kijing ngin yo i tang ya kijing ma ngin yo i tang ya kijing bensau bat hang tangis ong baladangin ong yanu ru bakin leit ya kata kajing leit lenti on don manu ru bakwa ban ya nakabakum kata kalenti. Nomor bakum kibriru ngikwa abit bangin ya kalenti ke besok. Kalenti ke bangin poi kloi sya kata kajaka ke bangitmu bangin leit. Anda haba ublay ulay alam kun Israel uklam yalam yaki da kalenti ke besok. Ulay alam yaki da kalenti ke bakam kelai. Ulay alam yaki da kalenti ke bakam Badai hangta misong ba ublay ulay alam yaki da kani kalenti sau pausnem ban penrit yaki makin long ki banang ban penrit yilade hakmat jong ublay makin snau sarong hala ka jong ka jingla ban tenjo yaki kilong na em ki bayai ne kilong ki ba sautu na em bakane ka di ka jingalam ka jong ublay kinlong ki banyai ne ne em hakabanyat kat kum ki hukum ki jong blai bat nong tho uang ru ya kaban tip ka ei ka badon hakado nut ka jong ki yung kata ka dai ka jingkwa ka jong blai nakani ka kenhun ya ka ba ula jiet kerpang badai na kata kadaw ula penyat ya ki lingba jong kani ka lendi badai hang ta bangis ong mo wat la ublai ula le isnai yaki ula penlait yaki nakato kajing Syaban ben hari Egypt. Ese kalau long kajing kemen ke bakrau yaki. Haba kila lait na kajing Syaban ben hari Egypt. Kila yo ya kajing lait loj. Kila yo i ya kajing kermen. Dan rai onna kila dai bakin ya kane kajing ya lenti. In ken mau itu kajing to khana dan buon ki por hakaba ki khon Israel kila khnyum yo Moses. La sitom tan. Mo ka jilong brio ka reflect yata ngi khnyum no badan ki por ki ba ki kun Israel ki long Moses balai ba man yalam yang iling ba kani kari khala kan jin dalam ha yang ibangin yai ne ha ka to jing Syaban ben ha ka jing long brau ha ki long Egypt
kata kalong kajing kunyum kajong kihun Israel. Pateng-teng yang kata ru ka reflect ya kajing long kajong kibriyo. Teng-teng yang gay kata ka unfaithfulness kajong i wala do blay bahaya ngi. Pada hang tam ngisong ba bangi puli kini kijing itu kana kiarap ru yang i hala kijong kijing im bangin song thu badon bun ki por hak ba wat mangiru ngiklat ya kajing le bah kajong ublay ngiklat ya kajing thu kajong ublay bat ngi kham yo i tang ya kini kijing kijing aksat kijong i kiba penret men sem yang i kiba pentlot yang i kiba penduk jing kerman yang i ngiklat no pada bangi dai kata kenuan keba ublay ula jit kerpang bat bo labu Ahmad jongi ya kata kejingkerman bat ya kita kejingkerku ki jong ublay ki ba mangi ngindai bangin pendap ndai watla ki kun Israel kila long kumta watla kila ju khunyum ya Moses kumba kan long indirectly kum ka baki khunyum ublay ndai tang baki khunyum kila ya le lendat ruah ka jinga lenti ki jongki ikan ma badan ki por Ese kisong kutlat, kisong jenjar, kimane ya tu blay tau, ubaki kitau. Kapapen i baki laklet no yu blay hak tak jingya lenti ke jongki. Kata kadai ke jingklat, kaba lapau hak jinglong kikun Israel habaki layat lingba jong keriklau. Wat dahang tam misong ba hak jingya lenti ke jongi. Ngi pej ya kini ki mau mer jong ke jingya lenti ke jongi. Ngi don kam bangin sange. Ngidon kam bangin syong tait, ngidon kam bangin pusan. Namar ladang ipet tang ada kajing pet brio ke jongi, ngi kam yo i tang ya kijing Baladang ipet tak kata korukom pet kapen red men siam yangi, kapen do jingken man yangi. Hendai ngi hap bangin pet perlu dak kawai pat karukom pet. Bat habang ipet tak kawai pat karum pet ladang in pai, syuk ikini kijing tu kana jepang kajing ya di kun Israel, ngin yo i badai hap dang jong kitu kijing Hapadang jong itu kijing le lendat kijong ki ublay. Ba ublay ru umsim la i yaki. Hendai ba ublay ru ulale ya kijing le pla. Ula penpau ya kijing isnai kijong u, ya kijing ia kijong u. Bani yang ba dai hakari khlau. Ba kila yo mat ya ki kat to kat ne. Kiba ya isa hak kijing mawat haki patang kiba hadin. Kiban amen siam yaki. Kiban yarap ya kiba kinyai petang ya kajing ya lenti kajongki kajing syakri kajongki. Dai haba kila yak sa kila sitom ba ngiyoi ba ublay ru ulai haki ya ketuka mana. Bandan hak riklau. Kabangi bangin survive. Ublay ulai haki ya ka mana. Kabelang kajing le pala kajong ublay. Kenang bakin la bakin ya ban pendep ya ketuka kajing ya lenti kajongki sau pusnam. Ula ai ru haki ya kitu ki umpo leo na utu maus yang. Ula ai haki ki basic needs ki jongki. Mat kataru kadai ka jingle phla ka jongblai. Mat ka bakham dan kam bangin ken mau ka long ba dai ha kariklau ha ulum Sinai. Ba ki khun Israel kila yoru ya kitu ki hukum no blai. Kiban betin, kiban sandur bat kiban yalam lenti. Kumno bakin im bat bakin ya. Kum ka kenhuan ka ba ublay ula khot kerpang. Bakin la bakin pendap yaki jing tu ki jong ublay. Pi dai hang ta ba ong ba mangiru ngisa sngo thu khamba ya ka jinglong ka jong ublay ujongi. Udai ublay uba betin uba yalam yangi. Dai tang tang ha ka jingya lenti ka jongi, ha ki jing klat ki jongi. Ngikum ja lenti. Wat langi ja lenti ublay uyai penpau ya kajing isnai ke jong. Kumba open pau hakikun Israel bat daya kita aki ki ba ngi hap bangin pej bat hap ba ngin pusan hakani kajing ya lenti ke jong. Bat kani ngilong lese kadai kadau ka bakong san balai ba ublay ula penya yaki sau paus nam lingba jong keriklau. Sau paus nam jong keriklau ublay ula penya yaki kun Israel. Kenang makan long kajing ikai yaki. Bat kani kaya ilong kajing itu khana nakabentaki patan ki bahadian. Bat kaya ilong kajing itu khana kebawat yang ngiru mentangi dang yai pule.
kaban aimen siam yang ini, kaban betin yang ini, bat kaban yalam yang ini. Bahwa bangia ya kani kajingya janti kejong ikat bangidang dan hakani kepertai. Ngin memla mo bahkan no smooth ride all the time. Ngin ya kendo ya kijing ngin ya kendo ya kijing mat ki basong si thang ru. Tanda ingi juang ru. Mo yang ru bangi hap bangin puson ya kita ki kenang bahwa bangin nang ya nang ni syahmat. Bangin long ki bastat. Bat ngilai sedang dang mi amo bangi pej iki mau ben hadu hang no ngilapoi bat ngibu ya ka target next target way next mau mer ubangi ngin yaj kumno ngin yaj lingba jongkane ngin persang bangin project lupa bangin pej lingba ka kumno ka linting di ban yaj ngin persang bangin anticipate lupa dasiki ai kijing ya kendo ki bangi ngin ya kendo kejingya dan tiki kun Israel kamshim lakut tang haba kilapoi hakanan. Nai kalayai bidang. Na kanan ke history kalanang ya kilayo ya jinglong sim kilayo mo ya ke independence ke jongki nai kilapoi ru pada hadin sya kajing sya ringmrau sya Babylon bat ter bat kalayai bidang ru sya ka history ke jong ke balang ke bamendengkong. Bat na kapalang kapunukang ter kapoi syadu syani singi. Bat mangi halak kijong ki balang halak kijong ki janti ngiru ngiyayat ya kajingya lenti ka baya sri kumba kapalang hakini kijing to kana. Lese kinong yalam kinong syarai hakabalang kibala khamrang ba kiriu temen hakabalang kinla ban yathu hangi ya kijing to kana. Mula se umau mer bakadu ubaka balang Presbyterian Malki kala yo banraki lese kanong arpusan senem menjua mula se ka jingetu khana mo ka storyline hak tikipor kalong dokumoi lingba jong kini ki arpusan senem lese kila dan buon ki jinge kendo mo la buon ki jinge kelai ringi aingo yu blai ba ngiyo yakane kasngi bat yakane kapor mentah ngipej mendai tang sikini ki arfusan senam kiladam ngipej ru sya kini ki sispa arfusan senam beladam ngiyo ya ka jingla isnai ke jongblai ngi sngau ya ka kti ke jongblai ke babten bat ke bayalam don ki por ki bangi do mensim don ki por ki bangi sngau rit mensim ngi aingo yu blai bo la ai hangi ya ka bor bangin la bangin yaine bangin job ya kitu kijing penuit ke penuit yang ini. Bat bangin la bangin long kumni kum bangin long. Bara bangin ya na uni mau mer jong ka jingdap sispa arfusan senam. Syakini ki sngi bat ki senam ki ban sawan. Singi dang hap bangin dampai. Lang ba ka ba kumno kalenti ngin hap bangin ya. Kanang bangin nang kumno bangin ya. Latang ya pai ya ka jinglong ka jingman jong ka pertai hakini ki por. Ese kalenti ke bangi deban ya kan long ka bakhamper kan long kalenti ke basuk kindan ru mo kita ki kelmat ki bangi nia sutnat ki sulmat ki bas ya nia suk mensim ki kelmat ki ba penrki ki ba penkemen yang ni dai ong ru baka kamram ke jongiru kalong bangi nia tai pada bangi phai saudong yang ni yo ya ka jinglong ya ka jingman lakan long hapo snong lakan long hapo jong kene ka sor slong ko jongi lakan long hakane ka jella ko jongi bat kham tam lakan long hakane ka ri ko jongi kalinti ka bangin ya dang ni syahmat gila bangin amo kade ka rough road lese kanum dak lain ndai kalinti ka ban kham bangin ya tu bat lakan long kalinti ka kham bangin ya kaktien ka jong blai kadan lang lambat ni ban ai men sim yang ni bangi dai bangin ya da ka bagi bu ya ublai hakmat da ka bagi ken mau ba kane ka jingya lenti ka jongi ka dai hapo ka jingya lam ka jong ublai bangin om ja lenti bat bangin long ki bastat kumno bangin yaj
kenang bangin job ya kiba buon kijing kiba ngingin ya kendo habangi pai ya ka testament ka batmai ngiyoi ya ka jingyat ka jong Jesus Christ sau paus ngi harikla ka jing sha tenju ka jong bat ka to kolong ka wei na kinuksa ki ban peni bahkan jing wan long breu ka jong Jesus ulaya ru ya ka to ka jingyat lenti lingba ka rikla sau paus ngi bat la peni ru hang tu bakum utau breu bacanai ula job hak to ka jingyat lenti bala daw try bat unang penim jongi ula job bat la ngiru ya buat ya kata ka lenti ka bau la peni definitely ngiru ngin job definitely ngiru ngin la bangin pen urlang ya ki jingtu ki jong blai ngi sunat bangin pule ya kata ka Genesis kal nong ka bakhat ar ki dikhat ki beneng kong bat baar ka jingkhat ka jong ublai yo Abraham balai bu blai la khat yo Abraham la khat yo Abraham ban pen long na u ya ka jaj ben riu ka bakhrao bat ban pelong na kata ka jaj ben riu ka bakhrao ban long ka jingker khu ya baro ki jaj ben riu ki jong ka perthai kata ka jingkular kata ka jingkhat ka jong ublai yo Abraham ka dei ka ba ngidang dei bangiru ngin pendap tu wat la kan long ka lenti ka bakhana me tu ngiru ngin yaj kum ka balang da ka bangi bu yo blai hakmat kenang ba ngiru ngin la ban long sibenta jong ka ta ka hon ka bangi persyang ban pendap ya ki jingtu ki jong blai da ka bangi long sibenta jong ka ta ka hon ka ba blai la jet kerpang batru bangin long ka jingker khu ya baro ki jaj ben riu hakani ka perthai tingi dwai bo blai un kurkhu yangi ublai ule isna yangi bat ublai un yarap yangi bat kerpang bo blai unang kurkhu yala ka jong ka balang hang nei hapo malki bakanang la bakanang ya na ka bor sya ka bor da ka jingpten bat ka jingalam ka jong blai ublai un kurkhu lang yangi baro ublai na ka buram jong o amen. nga ai ku blai ki nong shimanta barok ha kene ka jingesang ki bala pendep ya ki program kumba ka balang ka labu blai unang kerku ya pi iwe pi we bat nga ai ku blai kham tam ya pastor Dr. BJ Simli ibala ai ya to ko khobor na ka tien ublai ka manlong ka bor na ka banta jongi ka balang kabalong kejing kerku kejing mentoy yangi kerpang kum kabalang bat yangi wei pi wei kibala ban ya don lang hagani kejing seng tiuble unang IAP pastor kamet kabakoi kabakia kabor kejing start kejing sempang bat unang kerku ya pi bat ya kayeng kasem kejong pi ti pin mi na kabalang pendek pai syayeng sya kabalang kabapin don ni pha ya pi rangkat ki jing kerku blai pin lech suk pin poi suk sha ka yeng ka sem ka jong pi ti ublai un kerku bat un don lem rangkat ru bat pi baro ki nong yalam jong ki balang ki prabangai ki bangila khot seuma man ya don lang bat ngi ha ka ni ka sngi ha ka jing penkut ya ka jing rekhi ka ni ka jubilee kuas Centennial Jubilee sispa akusan snem blai undon lem rangkat bat piru haba pimi naga balang pin poisuk syaki yeng kisem ki jong pi to sakhandiat ya Aisha ki prabangai Tiha kene ka por nga sim yeru ikene ka benta na ka benta ka balang ban ai kublai ki nong ye sim benta le sinu du ki kwaya bat ki wei ki nong ye sim benta lembat ki resource person ki ba
ya shim benta ki badon lang reng ya don lang bat ke balang haki program ki beper nado basdang jong neu benai Januari strik ke bangip sedang ya gani ke jing rakhi jubilee hadu menta ke mit lai pawai trik jong neu benai Disember ban ngai ko blai ru ya ki komiti jubilee ki beper kiba kebalang kelatung kiba perkat kiba plan ya ki kam bat kumju kiba pentelun ya ki kam kini ki komiti kila traistom kila IT met ban mensim ban penbiang penbit ya ki AKA ki jing rakhi ke jubilee barok shisnem tengah ai ko blai ru ya ki prabangai nadu ki longpa ki longtmi ki samla ki khna ki barit ki balaya don benta ya shim benta ki program beper jong gani ke jing rakhi nadu basdang ubnai Januari hadu menta bat ki bala duai shirhem ba ublai undon lam nekat hagani ke jing rakhi barok shisnem lemba ki program ki beper bat nga ai kublai ru ya ki seng ki badon hapok ke balang seng kanthai jing seng samla jing seng khna ki bala ya shimenta ki benta ki beper bat ki bala penkre ya ki babun ki benta ha ke jing rakhi jongi kini ke jubilee bat nga ai kublai ru ya ki to ki prabengai ki bala traishitom kibala IT med ban mensim hakaban penbit penbiang ya baru ke jing don kam jong gani ke jing rakhin nadu ubnai Januari hadu menta kesngi lai phewai trik jong ne ubnai Disember bat ya ki wai de ki ba penbit penbiang ya ki decoration shabar ke yang mene hapo yang mene ki ba penbiang ya ka saung ki ba penbiang ya kini ke video bat kiwai ki jing don kam komba ke balang ke la plan ban pendon kam ha kini ke jubilee bat nga ai kublai ru ya ki invitees ki bangila khot sio bahana ki balang ki beper ki ba ya do ki bala ya don benta bat ke balang malki ha ki benta ki beper na do ki pastor ki temen basan ki prabangai bapila pediang ya gani ke jing khot sio ba jong ka balang nadu ke sengi play don ki bangila khot sio ba ban menta ke sengi pengkut nadu arto kundai lai peu lai puwe bat pia don lang bat ngi ke long ke jing sngain ke jing kemen yang ngi ke balang bat ublei unang kerku ya pi iwe bat nga ai ku blei ru ya ki khon jong ke balang ki bala ra balang kerteng balang ki badon balang hakeleng kani ka sor bat khap sor bat wat che ba kham jengai ki bangila khot sio ba bat phila pediang pi don bat ngi hakane ke sngi ban ya kemen lang bat ke balang ban ya aingo ya pendon borom lang ya ublei te ublei un kerku ya piru iwei pa iwei te ka jing rakhe ya kane ka Kuas Quincentennial Jubilee ke jingdap sispa arpusan snem ke balang kalong ke bajob ngalak banong ki program ki yai baik ki yai renti nadu basdang ke snem Januari hadu menta bat ngalaong katukan ni kinong ilam balang bat ya ki wai de kelak kut kloy kene ke jing rakhe ke Jubilee sia kuma kadang sedang dang menin rei kelak kut no menta sia benut Wakan kut siau benut na siau kapor ke herstet barok jusnem klem siau tu ya ke jingya jong kapor dan rei habadon ke jing sedang ke de bandon ke jing kut ke bible kong ke don kapor ya ki barok te ke jing siau ngu jongi kum kabalang kamtam e yau blai ubadon dalam rangkat bat ngi ke balang nadu benai Januari hadu menta ke sngi uai ke jengkot jengkia yang ngi hoi don ki bepang le si ke yang kisem rei kam lele kata ublei u yarap pan penkia
bad u blei u ai ka bor ka jing start yangi ka balang ha ka jing pen kre ha ki liang baro te hoi ki don ki pra bengai ki bala klat no ha po ka ne ka snem ki yeng ki bamat ye ki jing so si bat ki bam yo lat ban penkut ban yo i ye ki jing kut pengkut ka balang ye ka ne ka jubili ten rei ngi kermen bakin yo rung sha kata ka jaka ka bau blei u pen kre ka bandon ka jubili ka ba syirta ka ban ya pendon borom yo blei te nama kata ka daun ngilayo ban pendep baro ki program kumba ka balang kala plan na do ka sedang bat kumba ngal omene ka jing rekhe ka long ka bajom te ha ka ne ka por nga penbena hapdeng jongi ki bangai jong ka balang bat baro kat ki ba ya don lang hang ni ba ka jing rekhe jong ka balang ya ka ne ka kwas centennial jubilee ka jing dap sispa arkusan snem ka balang kan kut no menta ka mit lai pewai terik jong neu benai Disember jong ka snem ar hajar ar hulai ublei unang yai don unang yai kerku ya ka balang bat yangi iwei piwei ki badon lang ha ka ne ka por ti ha ka ne ka por ngin yo ka jing ruai kerpang ka theme song kabala ruai ha kasngi ka basdang bat mentaru ngin yo ikane ka jing ruai ya kane ka theme song te akarpat sing mahaban ai kane ka jing ruai ka bayide kane ka theme song
Tongin yo kendiat ke jeng pemenana I sekretari jong kebalang. Reverend Chairman, kijing benar-benar dan syu dan reitang kijing penken mau di flemi nana kijing kejong playing layo sibun kijing bam ki bekerjam sim redon kampat ban pendam ya kijing bam ki bekerja do hagel yang gemet kejongi kumla penken mau lami nana kijing kejong play pi baro ki play simenta ki kuaya bat ki invitees baro ya mi nang ni ban hang thi ying school jong balang ban yo ban simenta ya ki jingbam jamiat kule sibun ko we pat ka ngidon na kani ko por ko longkum ko balang ngidon kendat ni jingai sungu bana ya Reverend Dr. Vijay Semli bilang we ni kinong simenta le sam yo khubor ka tin ka jong blai ni kerpan I persor in pedang na ka kemen ni kani ki jingai sungu fa jong balang Pada kerpan pastor jungi Reverend Dr. Jibi Poshna mas ngobah banai kini jengai ngobah. Toy sekretari kebalang ila ban arsen badai ban bam de kijing bam hakamen layo kijing bam mensem Tiada bahan ya, sim kiai kan ni, ban pendep ya kan ni ke program rumah, ban isi mentah ke jengi bab. Tengilah pois ya ke ban penkut no ya kan ni ke jengi seng ke jeng reki ya kan ni ke kuas kuisintennial jubilee, sispa arkusan to belum kerku ya ke bentah baro ke bangi yo ban pendep, hakan ni ke por jong ke jeng sekri. Badu belum kerku yang I way pi way, ki badan hakan ni kajing sekri nado ki pastor ki teman basan ki rangba balang, bat ya pi ki pra bengai jong ke balang bat ki badai na ki bawan na ki way di ki balang ban ya lek kemen lem ban ngi ban ya ai ngo yo blay. Tingin ya penwai no ya kene kajing sekri lang yo blay ngin ya ruai ke ba lai spa kat kendai. Lai spa kat kendai.
Me kebenta jonga jiunom kodotam ya kapertai. Silenter ke jingim jonga aingan ya kotrai ban me lembat me. Silenter ke jingim jonga aingan ya kotrai ban me barok gitu dekat lais pa kat kendai. Meka benta jonga junom kodor tam ya kapertain silenter kajingin jonga aingan yan kutrai bat min lembat min lembat min lembat min silenter kajing im jongan aingan yan kutrai bat min ngam duai ban yo kajing so lem ni jing skau pa pertain ya kashi dom nganom septing tang bangan yo yat bat bim lembat bim lembat bim lembat bim lembat bim ya kashi dom nganom septing tang bangan yo yat bat bim hakilen tidum tu sumar bat haki yong perthei syaka ke dop neng bateng shan aingan yo rung lembat bim lembat bim lembat bim lembat bim lembat bim syaka ke dop neng bateng shan aingan yo rung lembat bim. Kopa trong yêu ba beneng kerku ya ki benta barok ke jing sekri kerku ya ke ktien jome ke balabet pedeng jongi kerku lang yangi wei pi wei ki badon hagani ke jing seng bat ha ke bawai no tu ai ro ke jing ai eu trai jongi Jesus Christ ke jing it ke jong pleu pa na bom jukut ke jing slok ke jing pentengan ke jing pensai bor men sem bakut kini lai ho blai kin sa bat ngi wei pi wei ke badon hagani ke jing seng lembat ke balang jome barok ke wei lembat ki riungai ki badon saudong ke pertai mentas ki bom jukut ru amen.